ki Asia Hamikhalaya pok kalama jong Mikhalaya Asia Workers Union kelapan pau jong siu ki Asia Hamikhalaya klai phe balabak ran ni jobat kwe ba ki jala jokar India hab kadam kelap ta khobor hading ka jing keduk lang jong Asia kabalong hakani sipale kila ong ba kidang ki jala ba ki jing siu ki Asia ka poi hadu ispoja lani kha ajar tengkah ki banai kat ba Hamikhalaya apat ka jing siu ko ba he tamru kari apo ajar tengkah halor ijing siu ibaret khamtam na benta kani kepada mi kala long kecing ban kia syabab palat ye ki Asia ki jongi ki Asia hajaka bakin yo ban peji ki kun ki kiti kim don porshu ki haban mare na koi shikaying shakoi kaying ban le ki sorbe ki bafer nang taban shim jing khenyi ki breu ki bawan nabar ki breu ki ban le sabar lada don manu na kitu ki breu bawan nabar la ne ki bayo ya u ki badon kontak bat kini ki bayo positif mo jong u corona ki haban budien la ne follow up ikitu kim judon ka por bakin syong than mdai tang kata kumban syuong na barokhat kitu ki por kidang phale ki protokol ki ong ban syong hayeng mlong ban mi sabar mlong ban ya penjan bat kino ki breu ndai ki Asia ngim la ban kiar na kum kita ki ai ni haban ya kontak bat ki breu namar ngi don kam ban thau khulung nyum tep lada ka tu ka kmiyo le se ka don positif ro ndai ngi haban syimi khulung ban thau itu khulung ban thau jing set ka kmiro lada udon unu breu badon ka jing set met hai tu ipor ngim ban se ngin haban kolek ya ka blood slide ban penti kena udon emi ke jing pang malaria kum juru ladangi iyo breu bajur ho ngim ban se ban kolek ya ko spotom ka jong u bangin ra se ki CSC ke bangi ngidon si ban yo i ha ka bayade bat kane kalong ba haki por badang sedang jong covid na kaliang jong ki jaka trai ki bangi ngidon ki ong ngi bakin aya ka additional payment shi hajar tengka shi benai ya kata ngi yo i bahakala session wat na kaliang jong u chief minister ula dep keren uang bangan ngala dep siu ya ki Asia shi phau hajar tengka na kabenta iwe i Asia bat na kaliang jong ka Meghalaya Asia Workers Union ngi ong ya phi hang ne bangi la wat jing tip habaro khot keleng jong ka jela Meghalaya ba baro khot ki Asia ki don bayo tanglai hajar sau hajar san hajar ki babun ki henreu hajar ngim tip sha ai kita ka shi phau hajar ka ba ula penmi u chief minister ka let henrei ki Asia kim pat yo shi phau hajar ladangin traitik kat kum ki kam ki ba ka health department ka pha yangi kuman siong ngim don por wat tang ban ring men sim la ne penhiar men sim ru ti ban ong kata gajing ya hap lele gajing siu jong ki Asia kalong ke bom don dor ai ru em kat kum ke juk ke bamenta wei ubreu la ne ka wei kalong yang ha ke sisngi kam duna ya ka syajar la ne ar hajar ke jing penlut ita ide amount ibaret ndrai ke jing penmang na ka banta jong ki Asia ki penmang ar hajar tengka ha ke benai kata ka de jing penmang kat kum bangi yo i lengba ki kubor bala apha da u prime minister Modi mo lengba ki YouTube channel u yo i bangi la apha ye ki anu rium yo ki Asia ka bari ar hajar tengka si benai ndrai ki Asia jongi ki badon hapo ka Meghalaya state hi kat hadu mentam 4 don bayo ar hajar tengka si benai ki babun ki yo khat saus pa khat sans pa bat khat reus pa dei na ta ka dau ban na kaliang jongi na ka por sha ka por ngi let ban bu iki city ngi kerpat sha u health minister ngi kerpat sha chief minister ngi bu ka city sha secretary jong ka health bat kum juru sha head office bakin ngau bah ban siu ye ki Asia long kat kum ka bayadai ka dor kat kum ka juk ka ba mentah ken la ya rai bahadin jong ka ne ka conference ngin bu da ka executive committee jong ki office bearer jong ka mawuhi dan hang tangi larai bengin selek ban kendu ya u chief minister bengin bu artat ya ka memorandum ke jongi jing dawa ka bah khmat ka dai ka bangi pan ya ka fix honorarium na kaliang jong ka state government ni kumba ki le lang ha ki ki state namar ngi shadon kane ka national conference ka balong shisin shisnem teng ila balong sidali ngila balong Visakhapatnam kumta terter te ki jing ya kendu lang jongi kum tu ngila bah ki ki state kidon ki state ki basiu ki Asia shifau hajar shi benai kidon ki state basiu ki Asia khat ar hajar shi benai kidon ki state basiu lai hajar ar hajar sau hajar terter tena kaliang jongi ngi kwa ken bangin yo lang ya kata kumba ki wei ki yo namar ngi trai ki juk ka kam ngi don ka juk ka kerteng bat ngi phong ki juk ki uniform markat kum katam ka bangi bu long kolong lai sene man jet la ne ban pentamai ki nong kit kam te ka por jong ki nong kit kam kala dep kot takadaw matagasi ngi shim kanik kalat ka kabuban pelongai conference banjit ikinong kit kam batmai layo ikinong kit kam ki badai kumne harum president ide ikong Mira John Marsing ikong general secretary ide Ipidaris Marbanyang vice president ide Sumar Hun Melim Omlong assistant secretary ide Bianti Norris Kharthangmau
Trishral ide ikong Bertina Langsti but advisor ide ikong Sani Karjana.